Enyaro baden pendon buram malaka por. Ya ka sacrament bukui dam keduan belong blay. Enyaro baden pendon buram malaka por. Ya ka sacrament bukui dam keduan belong blay. Enyaro baden pendon buram malaka por. Ya ka sacrament bukui dam keduan belong blay. Ka buram hau pa bdokun bademen sim bakuit. Kumbakan long ha ka bamenin kong kong jaminda babar gorjnam lajnam. Kotrai Jisu. Is ngangu yame ngiyaro yame nagabinta ka jingdon jame hakane kalimat pen roy ka jingai jongi ban pediang yame haka jingim jongi pen roy ya ka jingi jongi hame kadbangi mane yame kadbangi pendon buram yame hakane kalimat shimdi pura yangi om tang yangi ya baro shing shitsem ya baro ki bampat don badngi hakane ke jingdubai Kito ki bakwa ban don lang badngi henrai namar ki jingbun kham kim shimla yo ban shiminda lang badngi ngi IT ki baro ngi IT ru ya ki batia pang haki hospital haki ICU ngi IT ya ki balai pule ya ki kinna badang pule haki school haki college ngi IT ya ki kun jangi ki basa jingai ngi IT ya ki kun ki balai jinglai sha jingai ngi IT ya ki kun ki bare kes ngi khaminda gas ngi Ngi IT ki kuon ki bala sakama ya ki kimi ki pa bala sakama ya ki himmen ki para bala sakama ya ki marjan marpa bala sakama kotrai isne ya baro hakne kerlimat ngi duai nagabinda ki nompop ngi duai nagabinda ki jinkala ka bamur jangi nompop ngi duai ro nagabinda ki min siam hadim pen kuit abakinang paino shame ko jisu daka jingduai jangi bakinang wan pai shame shabening ai kinang yo jingisne na me ko jisu lemba ka jingduai ka bangi pelong minta ngiduai iya ki bishop iya ki lindo soble ya ki riniam ngiduai na gabinda ki diocese baro jong north east india baro ki kristan baro ki jait bendri ai bakandon jingsu ki jingyatale hapadeng baro ai bakandon ki jingroi ha ka jingait ai baro bakin long ki bashir hem ha ka jingait ngai ti hame ya ki ni ki jingdumu shimdi pura ingi Pediang kotrai Jisu ya ke jingkar pahat jongi hakane kalimat ko himmen ko para daga jingait kapaskem ni duai daga jingero yublai hakane kalimat Ha ka kateng upa bada khun ba men sim ba khun amen ko pa jongi upa ba ha bening ka long ga bakui karteng jamme kan wan ga hima jamme ka long ga mon jamme ha kendo kumba ha bening to ayeng minda ka jimbam jongi ka bahala kasngi Bottom up yangi gring kang jangi kumbangi rungi map yaga beles new yangi badwatilam yangi shaka jimpen shoy and rate up light yangi na kabas new amen kublai ko maria kabadap taga Jingaiei utrai don bat pa lagar kuya pa napte kinde balakar kuya usopo jom pa Jisu ko maria bakui ko mi jong play duai nagabinda jangi kinompop minda baka porka jingi ap jangi amen ngangi how blay pa don bor baro unong tao ka beneng bat ka kindo but how Jesus Christ kun ba marwe jangu utrai ni yau lapun namen sim bakuin yau bala khana ka maria te suti yau bala shale ben hapopon Dios Pilatus la sanar na yawu la yam la tep yawu la kya shaki bayam rasmi ka balai la mi pat ne ki bayam la kyu shame shong hakun bin ka papadun bor baro nang down wan pat ban bisharia ki bayim bat ki bayam nang e tho men sim bakuin ha ka balang catholic bakuin ha ka jingaslo ki rikoin ha ka jimap ki pop ha ka jimmi pat ka do ha ka jingim bam jikut amen Natarwa hame ya kamet berkesnam leu pun bagi dia jamme utrai ken rajangi Jesus Christ ban piang naga benda ki pop jangi bajan ka prathe barokawe
Namarga jing shashi dom bagordi za jangu. To isne yangi badia ka perthei barok away. Namarga jing shashi dom bagordi za jangu. To isne yangi badia ka perthei barok away. Namarga jing shashi dom bagordi za jangu. To isne yangi badia ka perthei barok away. Namarga jing shashi dom bagordi za jangu. To isne yangi badia ka perthei barok away. Namarga jing shashi dom bagordi za jangu. To isne yangi badia ka perthei barok away. Namarga jing shashi dom bagordi za jangu. To isne yangi badia ka perthei barok away. Namarga jing shashi dom bagordi za jangu. To isne yangi badia ka perthei barok away. Namarga jing shashi dom bagordi za jangu. To isne yangi badia ka perthei barok away. Namarga jing shashi dom bagordi za jangu. To isne yangi badia ka perthei barok away. Namarga jing shashi dom bagordi za jangu. To isne yangi badia ka perthei barok away. Pabam jikut Natarwa hame ya ka met bat ka snam. Ka men sim bat ka jinglom ble. Ukun ba yide jome. Utrai ken raj jongi u Jesus Christ. Ban pen biang nagavinda ki pop jongi. Pajong ka perthei barok away. Namarga jing shashi dom bagordi za jangu. To isne yangi badia ka perthei barok away. Namarga jing shashi dom bagordi za jangu. To isne yangi badia ka perthei barok away. Namarga jing shashi dom bagordi za jangu. To isne yangi badia ka perthei barok away. Namarga jing shashi dom bagordi za jangu. To isne yangi badia ka perthei barok away. Namarga jing shashi dom bagordi za jangu. To isne yangi badia ka perthei barok away. Namarga jing shashi dom bagordi za jangu. To isne yangi badia ka perthei barok away. Namarga jing shashi dom bagordi za jangu. To isne yangi badia ka perthei barok away. Namarga jing shashi dom bagordi za jangu. To isne yangi badia ka perthei barok away. Namarga jing shashi dom bagordi za jangu. To isne yangi badia ka perthei barok away. Namarga jing shashi dom bagordi za jangu. To isne yangi badia ka perthei barok away. Pabam jikut Natarwa hame ya ka met bat ka snam. Ka men sim bat ka jinglom ble. Ukun ba yide jome. Utrai ken raj jongi u Jesus Christ. Ban pen biang nagavinda ki pop jongi. Bajong ka perthei barok away. Namarga jing shashitam bakodi sad jangum. To isne yangi badia ka perthei barok away. Namarga jing shashitam bakodi sad jangum. To isne yangi badia ka perthei barok away. Namarga jing shashitam bakodi sad jangum. To isne yangi badia ka perthei barok away. Namarga jing shashitam bakodi sad jangum. To isne yangi badia ka perthei barok away. Namarga jing shashitam bakodi sad jangum. To isne yangi badia ka perthei barok away. Namarga jing shashitam bakodi sad jangum. To isne yangi badia ka perthei barok away. Namarga jing shashitam bakodi sad jangum. To isne yangi badia ka perthei barok away. Namarga jing shashitam bakodi sad jangum. To isne yangi badia ka perthei barok away. Namarga jing shashitam bakodi sad jangum. To isne yangi badia ka perthei barok away. Namarga jing shashitam bakodi sad jangum. To isne yangi badia ka perthei barok away. Kopha bam jikut Natarwa hame ya ka met bat ka snam. Ka men sim bat ka jinglom ble. Ukun ba yide jame. Utrai ken raj jongi u Jesus Christ. Ban pen biang nagavinda ki pop jongi. Bajong ka perthei barok away. Namarga jing shashi dom bagordi za jangu. To isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namarga jing shashi dom bagordi za jangu. To isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namarga jing shashi dom bagordi za jangu. To isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namarga jing shashi dom bagordi za jangu. To isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namarga jing shashi dom bagordi za jangu. To isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namarga jing shashi dom bagordi za jangu. To isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namarga jing shashi dom bagordi za jangu. To isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namarga jing shashi dom bagordi za jangu. To isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namarga jing shashi dom
bagordit sa Jong to isne yangi badia ki bapangi bashitom Margajing Shashidom bagordit sa Jong to isne yangi badia ki bapangi bashitom Kokpa Banjikut ngatarwa hame ya kamet batkasnam kamen sim bakajing lomble ukun bayire jamme utrai kendra jangi Jesus Christ ban pendiang nagavinda ki pop changi ba janga perthei baro kawai to isne yangi badia ki bapangi bashitom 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 koblai badan gol koblai bayim junam to isne yangi badia ka perthei baro kawe koblai badan gol koblai bayim junam to isne yangi badia ka perthei baro kawe koblai badan gol koblai bayim junam to isne yangi badia ka perthei baro kawe Kalidani Jongajing is na jing play kajubab kalong to is na yangi badya ka perthai barong kawe. to isne yangi badia ka perthei baro kawe Coaching is na jing play kabakar soy nagashadem upa bangchikut. to isne yangi badia ka perthei baro kawe Kajubab kalong iaro yakajing crowd jong me. niaro yakajing krau jamme Coaching is na jing play kaburong ba crowd dam. niaro yakajing krau jamme Kajubab kalong ashanya hame. nga shanya hame Coaching is na jing play kajing mayabam na shempang. nga shanya hame Coaching is na jing play ka umpoliu bakar soy nagajing maya jongga Trinity bakut. nga shanya hame Coaching is na jing play kaba omla ban shempang dagi brune dagi angal. nga shanya hame Coaching is na jing play bami kaching imbat kaching kmen. nga shanya hame Coaching is na jing play kaba kamkor banya kabaneng. nga shanya hame Coaching is na jing play katalong ki kampala bat kiching pala baro. nga shanya hame Coaching is na jing play kaba kentup ya ka birthday baro gawe. nga shanya hame Coaching is na jing play ba one hair sha ka birthday ha kadur kagatin balawan long do. nga shanya hame Coaching is na jing play ba mi nagading mong kadonut uchisu. nga shanya hame Coaching is na jing play ba don habo kadonut uchisu badap ching is na kamtam ya ginong pop. nga shanya hame Coaching is na jing play ba don ha ka Eucharist bakut. nga shanya hame Coaching is na jing play ha ka baseng ya ka balang bakut. nga shanya hame Coaching is na jing play ha ka baptisma bakut. nga shanya hame Coaching is na jing play ba benban hok yangi. nga shanya hame Coaching is na jing play ba sinrang ya ka ching em chongi. nga shanya hame Coaching is na jing play ba katup yangi kamtam hatmir ka ching yap. nga shanya hame Coaching is na jing play ba ayangi ka ching imba ne chinom. nga shanya hame Coaching is na jing play ba don ring kad bat ni haman ki benta ka ching em chongi. nga shanya hame Coaching is na jing play ba yada yangi nagading tu jog. nga shanya hame Coaching is na jing play ka antiar ka ching kala ka bamud kinong po ba e donut. nga shanya hame Coaching is na jing play ka ching lingo ki angal bat ka ching bam shempang ki riukut. nga shanya hame Coaching is na jing play ka ching bam la shempang ya ki ching mayaw blay. nga shanya hame Coaching is na jing play ka ba say yangi na ki chin chin char baro. nga shanya hame Coaching is na jing play ka talong ka ching suk bat ka ching kman chongi. nga shanya hame Coaching is na jing play ka ba khot yangi na ka ching suda sha ka ching im bashisha. nga shanya hame Coaching is na jing play ka ba kentup ya baro ki mati chong u. nga shanya hame
Coaching is nay jing play go pans nget jong baro ki jing thao ublay. Nga shanya hame. Coaching is nay jing play hag babaro nyo jing is nay. Nga shanya hame. Coaching is nay jing play coaching tingen batyang ya ki do ki baling amen sim. Nga shanya hame. Coaching is nay jing play coaching kermen ki do ki bado jing kermen. Nga shanya hame. Coaching is nay jing play coaching chathai ki do ki ba shem jinjar. Nga shanya hame. Coaching is nay jing play coaching belait na ki klam. Nga shanya hame. Kosnam bat ko batui na gadona chong chisu bendong ka thamai ka jing is nay yangi. Nga shanya hame. Kosnam bat ko batui na gadona chong chisu bendong ka thamai ka jing is nay yangi. Nga shanya hame. Kosnam bat ko batui na gadona chong chisu bendong ka thamai ka jing is nay yangi. Nga shanya hame. Kotrai Jisu hakane kelip mat. Ngi duai shirhem ya ke jing duai. Ngi aiti haga jinget ya ke jinge ke jing shitam changi ke jingang nur changi. Kotrai ngi pang ngi shitam. Don giba karpade ke jingoi jingkya namar ki pang cancer. Don giba pang tumor. Don giba pang ulcer hagi snir changi ki don giba pang klonsnam. Kiba pang kemat pang skar. Kidan kiba pang yagi shing yagi budlum. Kiba pang shing krum. Don kilong kami kiba ap yagi sengi ban kau yagi kun. Don kil shikurim kiba dua hai shirhem naga benda ban yoki kun. Don kiba snosi na marka pop chunky. Don kiba tiap pang jur haki hospital. Klam dayo kano naga jingarap dagi dawai kashin. Kidon kiba snow kurdu na marka jingsha sumari ki haki hospital. Don ki balinga men siam na markim biang ki kam ki jam. Don ki kina ki basnosi na markim biang ya kapule kaputi ya ki interview jonki. Kotrai don bun ki dao hangi kaba pelong yangi ban sosi ban kuslai. Hagane kelip mat. Ni aiti ko Jisu yaman lagi jing talat jangi jing tuna jangi. Kam dame hagene ka ayam advent. Ni kwa bamen kata shushu yangi. Bamen pen slay yangi. Bamen pen gantang yangi. Bamen pelong yangi ki kun ki balai luit na kini ki eke baro kabachatem rau yangi. Ko Jisu bayid hagene ka lipmat. Menak shimdi pura yangi kadbangi puson nagasam sanpo. Ublay ubadon bor. Ublay kindran. Ukran baru kot ia ke perte na mingi bat nasapngi. Nasion kabajanai ha ka jingitinat ublay uting shine. Ublay jangi wan bat sngap jarshu. Ha shua jongu kading kababamdu saudong jongu kay riyong kabakerhu. Ukot ia ki beneng bat ka perte shaga jimbishar yala ki briyu. Yalum hakamat jonga uong yaki paid jonga kabalat yate jutang bat nga dake jingkinia. Ay kebening kin penbana ba uble ulong ubahok ba uble hi ulong unong bishar ko himen ko para daga bor jongene ka kendin ka ba ay men siam ngi pai shau Jisu ulong ubadon bor ulong uble jongi ba unum ino yangi udang wan unom ngap jarshu ba un sa jubab yangi ba un sa pen kalang ding ya ka donut kamen siam jangi ba unang yada sumar yangi ba ngindup yomad yavu namar u kot ya ka berte bat ka bening ban bishar ya ki briyu barra ay ka hok jungo trai ka nang trai kam ha ka jingim jangi ha ki inga sem jangi ay ka borba jungo trai ka nang wan kudup yangi vai pai vai ngi ki bas ngau jinjar ngi ki bas ngau kardo ngi ki bas ngau talot ngi ki bas ngau pang ya ki bas ngau linga men siam ko Jisu bai shimdi pura ya bar ki kon ge ba karpad halake jangi jingtu momenda ki pang ki shitam ki linga men siam ki ngau si ki ngau kinjas ngi ngau marwe shimdi pura yaki shimdi pura yakini ki kon ki ba shimmenta shirhem hakane ke jingduai ki ngei kadba ki duai hakama jame ai ke jingei jangi kanang roy shu haka donut kamen siam jangi ai ba kanang yo jingaei karhai halo jangi menda tai ki vei pai vei pen koi ki ko Jisu kaner lakak te jame halo jangi ai ki ba pangi ba shitam ki nang yo jingoi jingkya le kampala ko Jisu hagane ka por ka ba pala hagane ka miracle hour menang ka tai ki ba ro daga jingis ne jame menam pen ku dia ki ba pangi ba shitam
menam pen kudia ke nong pop menam pelai ludia ke ba shatem rau na bon ke dau menam pelai ludia ke mensiam hadim pen kuida hallelujah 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 Jesus Jesus I lording I boring Jesus pen kalaning Jesus pen goy pen khyayang Jesus hallelujah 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 koblay melong badan bor koblay jubab yangi koblay kot yangi koblay penjana yangi koblay penkamen yangi ko jisu bayi kata yangi bayi pai bai pelai ludi yangi ai ka bor janga beneng kanang wan hiar halo jangi halor ki inga sem jangi minda aga kerta jame jisu ngate ngadumak panga be ya bara jait ki jimpang ki jingshita gab na bara jait ki jinge ka kabang ya kandu pelai ludi yangi naga bor janga ba men uksudu kare pelai ludi yangi naga bor janga jingdom pelai ludi yangi naga bor janga jingso si pelai ludi yangi naga bor janga jing dolot baro kaba kawe kabang yo mad aga jingim jangi pelai ludi yangi ko jisu naga jingo sunai pelai ludi yangi hallelujah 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 jisu de mame mela what kuslai what's no diao ngeit hau ble ngeit hangaru ko jisu ngeit hame ngeit hau ble uppa pelai ludi yangi naga jing no diao naga jing so si naga jing kuslai baro kawe hallelujah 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 jisu ngi roya me ngi pendon burom ya me ta pen koi tingi jisu ha ka kartang jame hallelujah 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 daga jingariyo play tongin pani ke jingar ku nau jisu ginang podiang ke jingar ku naga benda baro ki bayir ba toing jangi ki bam don ranggat bangi bangin duai bak kandon ke jingala ka bamut ya baro En jag try Jesus Christ, genom Amen.